Ha kaba ïadei bad ka jingshah kem jong ki dkhar Bangladesh man ka por kiba ju wan ban rung be-aiñ lane ban wan ban trei bylla khlem ka jingdon jong ki kot ki sla kiba biang ha kane ka jylla Meghalaya, ka long ba dei na ka jingdon jong ki dalal lane kita ki agent kiba napoh ka jylla lane ki bym dei ki trai jylla kiba don ha kitei ki border kiba kwah ban kamai spah ïalade shimet, la ong ka seng HNYF Southern Border Area. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka seng HNYF Southern Border Area ha ka jingïalam khmat jong i Bah Kylla Thongni ba dei President bad i Bah Trimbor Marwein ba dei Secretary jong kane ka seng, ki la buh da ka jingmaham kaba tyngeh ryngkat ka jingsngewkhia halor kitei ki jait briew kiba ju pynrung ïa ki dkhar Bangladesh, namar ka lah ban buh ha ka jingma ïa ki jaitbynriew lajong, namar ngim tip kitei ki dkhar ki long kiba kumno, la ong i Bah K Thongni, President katei ka seng. Shuh shuh u la bynrap ruh halor ka jingdon jong ki pulit BSF hapoh Lad Palat kam don jingmut namar ba ki check pynban ïa ki trai ri lane ki trai jylla, hynrei ka seng ka la dawa ïa ka sorkar ban weng noh mardor ïa ki BSF na katei ka Lad Bakli, hynrei ba kin buh ïa ki ha ki border bad ban patrol ïa katei ka border khnang ba ki dkhar Bangladesh kin ym ïoh ka lad ban rung hapoh ri India ne hapoh ka jylla Meghalaya khnang ban lait na ki jingma ïa la ka jaitbynriew, khamtam ïa kiba sah ha katei hi ka jaka. Namar ba ki don kita ki agent kiba dei na kine ki border, kiba dei ki trai jylla bad ki bym dei ruh ki trai jylla kiba shong shnong sha ki thaiñ border, kiba long kum kita ki nongïalam lynti dkhar Bangladesh tang na ka jingmyntoi bad ban kamai spah ïalade. Ngi da maham jur ruh ïa ba kum kine ki briew ngi la tip uno uto u briew bad kano kata ka briew kaba leh ïa ba kum kita ki kam. Te ha jingshisha ngi mut ban ïaphylliew jingmut bad ki pulit hangne hapoh Dangar outpost kim don. Te la kim don ym lei lei, na ka liang jong ngi kum ka seng ngin hap ban shim khia da lade hi. Ym banse kan don kawei ka sngi ba ngin hap ban hiar sha kine ki thaiñ border kiba shong khleh jaitbynriew kum ki Garo, ki Hajong, ki Khar Bengali, ba ngin hap ban leit khynra. Namar ki don ba ngin ïoh jingtip ba ki dei ma ki kiba la pynrung tuh ïa kine ki Khar Bangla bad ban pynpoi haduh katei hapoh Shillong. Na ka liang jong ngi kum ka seng, namar kata ka daw ngi da maham jur ruh ïa kito ki driver taxi ne ki tourist taxi kiba kit ïa ba kum kito ki jait briew ban wan, namar ka jingwan ka jong ki ngim tip kaei ka jingthmu ka jong ki. Lehse ki wan ban tuh, ki wan ban them, ki wan ban wan pynïap briew kumba ka ju jia barabor hangne hapoh Lad Balat lane ka Lad Bakli ba ki ong ba ka don ka jingshah lute khari khari. Te ka long ka jingma na bynta ki nongïaid nongïeng ïa kane ka surok kaban leit shathie shapoh Ranikor. Namar kata ka daw ka jingdon na ka liang jong ngi kum ka seng ruh mynta ba ngi ïaid lynti ngi la ïohi ba ki don kine ki shipai BSF kiba ap hangtei ha Lad Balat, ba ki ong ngim tip ki ap ïa kaei, haba ngi i ïa ki kali passenger, ngi ki bat ki check ïa ki trok kiba kit ïa ki marbam jong ki paidbah ki bat. Te kaei ka jingmut ka jong ka sorkar ba ka buh ïa ki BSF, ka dei ban buh hapoh jong ka shnong ne ban buh shapoh border. Kata ka jingkylli kaba ngi kwah ban buh ha khmat jong ka sorkar khnang ba kan tip ba u BSF um dei ban shong hapoh shnong jong ki briew kaba la jngai kumba da ki hapoh 10 kilometer, 10 lane 20 kilometer. Te kata ka don jingmut ïa ka ban un patrolling ïa ka border, hynrei u wan ban patrol man shapoh shnong ki briew. Te kane ka jingleh jong u BSF ka mut ba u dei ma u hi uba ai lad ïa kine ki Khar Bangladesh ban ïoh ban ïaid. Lada u don hangtei hapoh Lad Bakli, balei um ïoh ban bat ïa kita ki Khar Bangladesh? Kumno kin ïoh bat ïa ki pulit hangtei napoh Shillong? Namar kata ka daw ngi da kyrpad ïa ka sorkar ba kan leh ei ei haba ïadei bad kine ki Khar BSF. Hooid, kumba ngi la i ba ki jingjia kiba la jia kine ki sngi kiba la dep, ka jingshah siat ïap ka jong ki paradoh ki parasnam jong ngi ha BSF, ka jingpynmih ki jingkajia kiba bun jait hangtei hapoh ki thaiñ Jaintia, nangtei thaiñ Pynursla. Kaei kata ka don jingmut ïa u, ngi ong ba ngin ïoh ïa uta u Border Security Force lane u BSF, ngin ïoh shong shngaiñ ma ngi ki nongshong shnong jong ka ri India. Te hynrei wat tang ma ngi ki trai jylla ki trai shnong ngim ïoh, ngim don kata ka jingshngaiñ ka jingdon jong ngi une u BSF. Namar kata ka daw ngi da dawa jur ruh ba na liang jong ka sorkar dei ban weng mardor kine ki BSF kiba don hangtei ha Lad Bakli, ba um dei ban shong hangto ban pynthut ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah, hynrei ba un leit patrolling sha border, khnang ba kine ki jingïoh rung jong kine ki Khar Bangladesh kan ym jia shuh.